parliament ka Ukrain kala menjur ya kaan ka bathamai ka ban ai Khusnam shimillion shaki Shipai phatliang ka Russia kiba Aiti haringkat ka lingsun ya pom jhat ya pom lane ki wei pat ki kali ya pom ka Russia nakaliang usambut lampang baningkong ulaong bakani kaan kathmu ban penduk mensim shu ya ki Shipai Russia hakajing tho balapelat da ka website jong ka Lada kabadai ka dorbar parliament ka Ukrain kabil new hajar arspa arpau khandai ka terwa ya kino kibala ban penpo ya ki Tiar yale ka Russia shaka Ukrain kinyo ya ka Khusnam kum kanuksa ka Lada ka penpau bakino kibala ban penyo ya ka jhat ya pom lane ka lingsun ya pom shaki Shipai ka Ukrain kila banyo ya ka Khusnam ka bahadu shimillion kibala ban Aiti ki kali Shipai ka Khusnam kan long shipau hajar nalor kata katei ka jing tho ka ongru bakino kiba Aiti kini ki Tiar na kaliang ka sarkar Ukrain kan buri ki kerteng jongki bat bakila ban shong bansa hapo Ukrain bat ru banyo ki kot kisla thamai ban let shong let sa no shakawei pat kari uni ulampang jong ka parliament ka Ukrain u Alexander Kornienko ulaong bakani ka an thamai kanlong ka basaiso namar ki babun ki Shipai ka Russia ki donkam ya kaliang ka pisa kani ka jing ka ba ki Shipai Russia ki akendu kan penslur ya ki bat kindon ya ka jing angnot ban pen phai ya ki Tiar ya pom u Kornienko ulaong shu baki Shipai ka Russia kinyoru ya ka jing perkhat halor ka jing sngotu bakla balai bakin shuyap kani ka sinja ban ai Khusnam ki Shipai phatseng ka Russia kadai kamat kabaladan nadu ka basdang jong ka thma ulaong haka arpho phra tarik urampang baladap u menteri katanat yada ka Ukrain u Oleksiy Reznikov ula ajing kran chiki Shipai ka Russia lingba ka Facebook da ka baong ngiterwa ya phi ki Shipai Russia ya ka jingjet kata banyap ha ka jingyale ka bom don nang riam lani banyo ya ka jingmap haringkat 1 million rubles kabailut ksan Lada ki pendam white no da kamon sngob ha